Mas Bakhuid yang doa ini kebentar Rida Sisha Puing dan penkerek nafta ke exam NCET pada kebentar kemensim belakang jong isil poster lingkoi. Bahasa Mas Bakhuid no balai spa saupo. One paraya royu try, hallelujah. Demani maulang play, hallelujah. Rasu try la jingai ku, hallelujah. Lagi sabtu yai kenut, hallelujah. Ubakrau Pardon Crucifix, hallelujah. Ulung simalor baru, hallelujah. Haka kateng ukpa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing ay jong try jong yu Jisu Christ bad ka jing ay jong oblay lam bad ka jing selok jong omen sem Bakhuid kindan rangkat bad pi baro. Mengabat piru, Ni ay ka jing yaro ka jing kublay ka buram ganam yaw try na ka banta ka jing em ka jing ngay bad ka ni ka sngi ka bola ay hangi. Ni mane ni pendan buram yu namaru day ublay bapendap bapenbiang bapej bakme bari basumar bayalam bad bapten lenti yangi. Hakane kasngi habangi le eki kam ke jam jungi habangi simti yakino kino ki kam haga jing em jungi ngi haban snuthu yalade bangi dan kam ka bor ka jung blay dan kam ka jing dan rangkat ka jung blay bat ngi te kum ta to ken ko hanmen ko para ngi naiti teli telan yalade how try shisha undan rangkat bat ngi bat un yalam yangi nupten lenti yangi un ai bor yangi ban pendap ha yakno kano ka kam ka bangi sim lane ka bangi le ko hanmen ko para ngi yang mentah khmat ka duan ka dopat ka jung blay ban sim bentah ha kane ka mas ka Bakhuid ka jing maya ka bakrau tam ka bau Jisu daladeu ai ha ka balang na ka bentah junga bat jung pi ha ka ba mangi ngi obam mangi sep ya ka met bat ka snam ka jung u te kum ta to ken ngi pen Khut ngi pen subai la de da ka bangi pediang bangi long kinong pop ha khmat jung u ai bo try un map un site ki pop jungi bangi long shisha ki ta ki breu ki babidor ban simbenta ha kane ke jinglen yam nga phla hau blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun e da ke jing prkhat da ke chen da ke kam da ke jing le klet da ke jing le palat junga da ke jing le palat junga tak jing le pala trawe junga. namar kata akarpa ni kamaria Bakhuid kabaya sa ka the soti ya ke angel bat kiro Khut badapi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badon bor baro unis nay yangi badalama biki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen. Try can rat go play is Isneyangi try can rat go play Isneyangi Christo mam go Christo ram go nong penim jangi penim yangi try can rat go play Isneyangi try can rat go play Isneyangi Christo man go Christo ram go nong
to ngenia duai ngiduai nagbanta gajing suk setelah ke prathai nagbanta gajing kala ke bamot jong kinong pop nagbanta ke bapang ke basutam nagbanta gajing temu jungi iwai paiwai kerpang ngiduai berken mau nagbanta I bishop bai jungi I wilbert marwen barke ya kajing dap lais nampura kajing penkentang lengdo ya ai boblei nang kerku kerdo ya bamai kumutau nong yalam jeng diocese kajungi unang la susu banyo ya kata kajing kod kajing kia akamat berkemen sem kajing nang kajing start kajing simpam kajing simpang ban yalam ya kipai kajong blei syakalanti ke babaha ban khot ya gitu ki badan kam kajing kela ke bamut ko blei me bala seng labu ya kajing kenya Paskha na gabanta gajing penem ya keperthai tos ngapis ne ya gajing khot kerpat ki pat jong me to ai bau kres uling do orang ba jungi ha gajing ya serim jong ubat ngi un ya lam hangi ya gajing pan yesuk bat ha gajing ya rengkat jong ubat me un penyo hangi ya gajing map daw trai jong Jisu Christ kun jong me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha gajing long kaway jong omen sem Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pule na kikam jong ki apostol ha kito kisngi habak syakri tempel kilawan yalam ya ki apostol kila penyang yaki hakmat kadorbar te uling dorang ba la to kid yaki uong ngila bidong ting yapi ba pimdei bani kaisyu hakane ka kerteng penban pila pendap ya ke Jerusalem da ka jhi kai jong pi bat pitmu ban tei pop alor jongi ya kasnam jong une ubriu teu Petrus bat ki apostol kila juba ngidei ban ko ngu ya ublei om ya kibreu ublei jong ki kpa jongi ulapen mi pa dia Jisu ya uba pila penyap da kabas deni u ha kading ublei ula kenteu ya u sya kakamon jong u kum nong yalam bat unong penim pan ailat ya kipa Israel pan kala kabamut berban yo kajing map ya kipop ngi long kisaki ya kine ki bat kumju uru umensim Bakhuid ya uba ublei ulai hakito kiba kongu ya u habak le ya sngaw ya kene kila bitar lab bat kila kwa bat penyap no ya ki kaktin chong utrai Sam lai pesau no bar nyos pakat san nyos pakat san rai di kadi wei lai bat prakat nai do Bakhuid
jong uhakibreu. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai don rengkat bat pi. Rengkabat piro. Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kumu Ioannis. Kabrom hame ko try. U Jisu long hau Nicodemus. Uta bawan na drong. Upalat ya baro. Uta bawan naga kendeu. Udei jong ka kendeu. Bat ukren ya ka jong ka kendeu. Uta bawan na beneng. Upalat ya baro. Uyeng sakhi ya kata kaba ulayo I bat yos ngeu. Penban om don uba pediang yak sakhi jengu. Uta uba pediang yak sakhi jengu. Upan sabut yakane. Bau blei ulong uba sisya. Na bau ta uba blei ulapa. Ukren yikiktin nu blei. Namar om dei da kaba teu ba ua yomen sim. Ukpa uit yokun. Badol pen kamti lot baro hakakti jengu. Utau bangej haukon udon kajing bom jukut. Uta pat ubom tre abangej haukon unom yo jing hanrei kajing bitar ublei kansa jendu jendam hau. Ka gospel jong utrai. Kajing ro eme ko Chris. Pidei jong no. Jong ka kendeu ne jong ka beneng. Pidei jong no. Jong ka kendeu ne jong ka beneng. Kane kade ka jingkele ka bang yo haba ngipule la ne ngipuson ya ka gospel bamanta ka sngi ka bang ngipule na ka gospel jong Ioannis klanong ka balai ka lain lai phwei hadu lai phan reu. Ngi long sibenta haka jing jungi jong ka kendeu bat kumjuru jong ka beneng. Ladang ngi long jong ka kendeu ngi ngi le ya ka jing jungi ngi kren ngi khana ki kam ke jam ki bangi le ki ai rengkat bat jong kane ka perthei. Bat yangi yolese la salam dai ki jing bakla ki jing sneu ki jing boman jong kane ka perthei. Namar ngilong jong kane ka perthei ne jong kane ka kendeu. Henry lada ngilong kibana beneng ngi kren ngi khana ngi le ngi ngi yat ngi yeng katkum kabau blei ula ai hanga badapi. Katkum ka jing hikai ki bangalayo nau Chris. Katkum ka jing kabau Chris ula ban ngirungi kwa ban ken ya kata ka jing jong Chris namar ngilong jong ka beneng. Den matagadaw ko hanmen ko para sibenta ha ka jing jonga ba jungpi yole se ngilong jong ka beneng ne jong ka kendeu. Ko hanmen ko para manta ka sngi Jisu kwa yang abade pi ken bangilong pura jong ka beneng. Ban long jong ka beneng ko mong ong ngi dei ban ya ka jing jungi ya ka bang ngi layo jing hikai nau Chris. But habang ngi ba Chris u kumta ngi dei ban ya ka jing jungi. Ngi dei ban ai sakhi lengba ka jing jungi lengba ki ktin ki thlet jungi lengba ki kam ki jam jungi ya ka ka ba ngi layo ya ka ka ba ngi layo sneu. Ngi yo sneu ya ka ktin jong ublei ngila yo ya ki kam jong ublei haka jing jongi man la kasngi man la klimat ngi yo ya ki na ki kam gi jong ublei man la klimat ngi yo sneu ya ka ktin ka jong ublei haki bun rukom haki bun ke liang dein matakadaw ngi dei ban sha ke nyala de ban sha kta ngi dei ban sha yalam da ka ka ba ngi la yo sneu ban ngi dei ban sha ba ka ka ktin ka jong ublei Baki na ki kam ki bau blei ule ki bangi ki dei ban psu ha ka dadot ka junga ka jungpi ha ka mansem ka junga ka jungpi bat ngi dei ban ai sakhi ken
hak prathei barok away habangi ai sakhi bangi long jong kabdeng ngidei ban khot ngidei ban yalam yakiwei sha ublei lane ban yaj hakalanti kababha ho ya ka jing le jungi lane haka jing pendap jungi ya ka ka kamram ka bau blei ul ayangi ban ai sakhi ya ka beneng ban ai sakhi ya ublei haka prathei kumangios ngeu u Jisu ong hawi Nicodemus kin sakantai ya ka jing le jung pi kin sakantai ya ka jing ong jung pi kin sakantai ya ka jing ai sakhi jung pi ya ki kam bam ha jung pi han rei ngim dei ban sange namar ngitip ngile ya ka babatam namar ngiyeng sakhi yaw blei namar ngialam ki wei shaw blei walak da ka prathei kampe japi wala da ka prathei kam tre ban snga pi wala da ka ne khandau kam tre ban yaj lane ban im lane ban but ya ka ta ka sakhi ka ba pi ai ka ba blei la ai pi ka ba blei la khode pi compare Henry wat kan randen Henry nang yai ne ban yaj chakmat nang yai ne ban le ya kata ka babha kata ka ba Jisu ukwa yangi namar lengba ka jing yang sakhi ka jingi ya ka beneng namar ngilong chong ka beneng namar ngile ya ka babha namar ngide ki khon chong ka babha nang ngile ya ka ba suk ha ka jing em jingi ngile ya ka jingi ya ka jing em jingi namar ngide ki khon chong ka jing suk namar ngide ki khon chong ka jingai ne ka jing bha kata ka bangile ka babha kata ka bangile ka basuk kata ka bangile ka jingai lengba ka neng ai sakhi ngiyo ya ka jing em bom chukut nginang yo susu ya ka jing kurkhu ki jong blai kata ka ba Jisu wang den matak rawang utaw bangej hau khun unyo ya ka jing em bom chukut Henry utaw bom pnyang ya ka ne ka sakhi ka ba Jisu la wanai ka ba Jisu la le bar kitogi bam nget kitogi bam pdyang ya ka sakhi ka ba ma ppi ka ba mangi ai ka prathei kinom yo ya ka ta ka jing em bom chukut Henry panban ki yo ya ka jing bitar ublei bar ka jing bitar ka jong blei kan sa jundu jindam hau kata ka ba Jisu uang hanga pada pi ko hanmen ko para den mata ka daw menta ka sngi u Jisu ningkong na shap u khot yanga pada pi to pdyang ken ya ka sakhi ya ka ba pio ya ka ba pio sneu menta ka sngi la shai la chisngi balong yilade balong kita kisaki jong ka meneng namar pide ki khon jong ka meneng knang ba pnyo ya ka jing kurku jong blai knang ba pnyo ya ka jing e jong blai knang ba pnyo ya ka jing em bom jukut wat long kisaki jong ka ne ka parthai wat pdyang ya kita kisaki jong ka ne ka parthai jong ka ne khandau lemda kumta phinsha yalam sha ka jing panram ne ka jing bitar jong blai ko hanmen ko para to ken menta ka sngi ngi pan ka bor ka jong blai ngi pan ka jing kurku ka jong blai bangila ken ban yo sneu ban pdyang ya ka sakhi jong ka beneng ban ngilaro ban long kita kisaki ke basisha na ka banta ka borom jong blai na ka banta ka jing pen em ya la ka jong ka man sim and you ro yo Jesus Christ amen ngin yeng ngin phlai la ka jong ka jingen na ngei blai pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka khandau barau Jesus Christ ukon bamarwe jung utrai jungi ya bulapon noman sem bakhoj ya balakha nakamaria tesoti balasha alabain hapo piantis pilatus la sanar pna yu la yap balatab yu la yash bayap hagasngi ka balai lami pat ki bayap ula kiu sabeneng usong sakaman ublai pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke ngangai how man sim bakhoj hakabalang Catholic bakhoj hagajing salok khoj hagajing ma ekipop hagajing mi pat kada bad hagajing embam jukot amen lai spa prapusak yang traiken
to duai ko para bagai jing knya junga ba jong pi kan long ba pedang hu nak ma dum lei ko pa ba don bor baro O try beding jing knya nak ti jong pi na ka banta ka jing ro bat barom bat kerteng ka jing u ka jing mentoy yengi bat balang ba khu jing u baro ka wei ai bagai jing duai jungi ngi kan tiu sha me ko try rengkat bat kine ka jing knya ba kumta anda ha balapan khoi da ka jing isnei jong me an penlong yang iki babit dor na kabanta ki sakramen jong ka jing ej bakrau bor jong me dau kris utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi to kentiu yala ki danon to nginai ngui utrai ublei jongi da shisha kalong basong hak bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing penem yangi hakipor baro ban yaro yame ko kan rat han rei kham tam ha kan ka por ban yaro pendan buram susu yame na ba Ïukharist kunlang brot Paskha jungi laknya namar habala pendu ya kabarim la thau thamai ya ka prathai kabala jot lapra bat ya ka jing im jongi lapan bana lapan bahab yang hau kris namar kata haba ladap miar da ke jingkemen Paskha ka prathai baro ka wei ka risa da ke jingyaro yame ki bor beneng ro bat ki kan ho nangel ki ruai lang ya ke jingruai jong ka borom jong me bat ki ya pen bana klem sange Bakhuid try Dasha melong Bakhuid katrai kathamei jong ka jingkhuid baro namar kata ngi kerpat yame to pan khuid pan kantang ya kine ki jing trua jongi dag bapha yaman sim jong me kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jisu Christ hakapor baladino yu badala kaman snobha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badlai hala kesenran u ong to shim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kebenta jongpi Haga jukur kom endala layabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala gisenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya keba enpenmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta ke jingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinged
Katasin Bangi bang yune upu Bangi dia kane kakuri Iben benaga jingyap jung eko try Taladu menwan Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya pat gajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yuk po jong gajing em bat ya ko khori jong gajing pen em ngi dai ngu ai dem namar malanyeu yangi ki babit ban yeng khmat jong me bat ban shakri ya me da ka bas ngeu ret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta kamet bat kasnam ukres ngi long ki bala panyatali ka wei daw man sem bakhoj token mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatala ka perthai bato penjanaya ka ha gajing ej rainkat badulio ukpa bakhoj jungi ubulbert ubishop jungi ka kanhon ki bishop badbaro ki lengdo to kan Mawkhlam roya ki henman ki para shenrang bat kan thei ki balayot hia dak bakarman ya gajing mi pat badya baro ki balakhlad no ha gajing isnei jong me to padiang yaki sha gajing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi karpat ya me baringkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj Francis de Sales bakhoj badbaro krukoj ki balam lapan snu bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalam ha gajing embom jukut bad bagin yoro bat pandan borom ye me daw kon jong me u Jisu Christ Dau lembadu badhau kan long hame blai kupa badan bor ha gajing long ka wei jong men sem bakhoj barok ka borom bat gajing ro jinam la jinam Amen. Kumbla hukum yang i daw nong panem bat kumbla hikai ngi dektin blai ngi nod ban ong ko pa jungi ubah habneng kalong ka bakhoj akarteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha kundau kumba beneng ra yangi menta ka jumbam jungi ka bahala ka sngi batama yangi kerengkang jungi kumba ngirogi ma bi ke balesne yangi badwat yalam yangi sha ka jing pansoi hanroi de panlai yangi na ka basneu to panlai yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gajing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya gajing kerman bakhoj bat gajing wan pat jungnong panem jungi u Jisu Christ namar gajing me kalong kahima gajing me kabor bat kaburam jinom la jinom kotrai Jisu Christ me belong haki apostol jong me gajing suk ngai api ka jingsuk jonga ngai hapi wat pe yaki pop jongi henry ya jingej jong kabalang jongme pada ka jingsbon jongme to ai haka ya jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jongme mame ubim bat basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat pi tong ni atrwa ya ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi
hakme ukun lang broad jong ublay hakme ubakit no yaki pop jong ga prathai suk yaki tol balasakhat shaka jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam song hok naman rung apo ka ying ga jonga han rai ong tang dak ten kaman sem jonga kan sakhia hi kamat bat kasnam kris kan ri bat kan yi lamingi sha ka jing embam jukun amen. ngai ti la de hau trai ha kan ka sngi abang i lek ban le ya ki kam ki jingi ala de ki baret ani ki ba he ni pan ken ka bor no trai bang i la ban le ki da ka jing e bang i la ban le ya ki nak ban ta ka boram ka jung blai ki bala ban wan ra jing kur khu
ha ka jing em jungi pangila balong kita kisakhi na ka banta ublay panyalam yaki pat ki jung blay sha u khamjan inang yai duwai na ka banta ki bro ki bidan kam ki jing duwai jungi ka jing asad ka jungi kerpang ka jing kala ka bamod jong kinang pop na ka banta ki bapang ka basutam ki bahinga sam jungi ki parlok ka jungi ki bakarpat ka jing duwai jungi ai botrai on ai ki ka jing kot kham kloi bat ka bapura inang ai kan mau banduai nak banta ibisha ba e jungi wolbet marwen kat bai dang rakhe ya ka jing dap lais nam pura ka jing long nong yalam jungi nong sharai jungi kum bishop hakadisis baublei balakhot bala jadi i banlong ukli badonong yalam jong kadisis jungi unang yo kata ka jing kurku ka jong oblei ka bakarpang ka jing koi ka jing khia akamet bet kamen sem ka bor ka jing nang ka jing start ka jing sempang kata ka jing jemnot ka jing snoret ko mu Jisu balong onong sharai jong ki kon lang brod jong u minang ya duai na ka bantaya lade mangila banyo ka jing pansle ka jong oblei tong ini ya duai ko blei badan bor baro ba em jinam me ba pantamai biang yangi na ka banta ka jing em bom jukut ha ka jing mi pa jong ukres to pan roi hangi yaw so jong ka sacrament paskha pato the agidano jongi ya ka bor jong kane ka jing bam ba pan lai em daw kres utrai jongi utrai udon rain card bat pi ublay badan bor baro unkur kuya pi pa badukun badman sem bakhuid amen tolay suk each akre try daga jing imba baha jong pi alleluia alleluia Sngi ublay alleluia alleluia Nomor pra